Hagsito ding jogatayo keseng kongres kalaplat patba ek election manifesto jongka kebalai kerteng niai patra. Hagajingelang kebelalong ha kongres bahavan hasilong. Bergeseng kongres kalakular baladagawan hagabor kan ai silak tengka yakawi kelong yeng kebadok mandakasnem bat kiwi-kiwi kimat. Vice President ka Meghalaya Pradesh Youth Congress uba ban piralang basayomoy. Habai keren bikinong patay kubor, ula pentip bahagamat rekam election jong keseng kongres. Kalakular baladagawan hagabor kan ai silak tengka yakilong yeng kebadok mandakasnem. Kan pentikna bagajing sio ke Bible lah hakasisngi kadai benlong saus pa tengka sisngi kan bah kerpang sanpo nakasispa aki kentai hakabanyo kami ojam haki tenat jong sorkar pedeng bat kibe-kibe. Ulong bagaseng kongres ka kular ru bantai gijingtai ki bokongsan bat banrap dengkong ya gijingdok ban penduk no ya ka CAA ka Farmers Produce Trade and Commerce Promotion and Facilitation Act bat kibe-kibe ki ai. Ka Indian National Congress mentasngi kelap pelaj ka manifesto, ka official manifesto jong ka parti ha ka bedai bat ki kam kongres ka kwa banle, ka ketemu banle dadak poy ka bor. Ka beringkong ka bangi ka dei ka ha ka bedai bat ki kena samla ha jing buat jing jing kena samla banyo kami ojam kongres ka ongba kan permi ya kata ka right to employment ka ba manu kena samla udi banyo kam gajam. Manu kena samla nak kadau ki kena brang dep puli hapo ka dang dep puli graduation ki brang dep ka diploma ka jongki ka kongres ka ongba tang sudah puli kata kan ka apprentice period ka basisnem punu ki okam kan ai ka pisa ka basilak tingka ban support ki basisnem ka ongba manu kena brang dep ka jing puli ka jong graduation diploma kini kena kinyo kata pisa ka basilak tingka hai te apprentice period di basisnem Lalu kenang ini kenang bagi kena sama jongi kena bisa exploit ka private sector ani public sector. Nomor ba don ki jaka yo kam private tam kutulok larit palan kita rai khar kentai tulok miham ke kongres ka ong bakin demi kata ka right to employment bakan demi kata ka apprenticeship ka pisa ka basilak bakan ai kena samla kena kan long ke kerjaan iki. Ha ka bedai bat bi kena puli ki don ki kena ki puli ki colleges ki basim ki loan Kita kena basim tak educational loan kongres ka ong baladang dan kabor ya ka interest lane ka sud ka bala add up harus nam arjar pusau kat santrik mach arjar pusau ya ka interest ya ka sud on mamno ka sarkar hi dalade kan siu ki bank na ka bentak educational loan jo ki kena ingin ke mau kini tang ya ka interest ka bala add up harus nam arjar pusau ya ka interest on mamno ya ka sud on mamno ka sarkar hi kansa siu shiki bank tadi kebedai bagi kena samla kena puli brang dep nak college na nak brang puli mentang ha kebedai pat kinong rep ka kongres ka iba kinong rep ki dikata ka backbone ka society ka bakla sat neglek la bun snem tena kada ki amba hani megaliang iba kamdan ka minimum support price ka kongres oh borok ki kari hi mentang ngin pentrekam ka minimum support price ya ki jingthung jing tep jongki kinong rep Lada don kanuno keba ka herdor han ka yo hayo ki jing ya ka dor jong jur ka sarkar hi kan bu te minimum support ya ki ka dor blong minimum ka ban ai ban thiet i ya ki jing thung jing tep kinong rem ha ka dor babit bobyang tam kinong rem kinong yang ka bentang ka ar ka bidi kinong rem pan ka kongres ka ong ba kinong rem lada ki don kata ka ki mat ki jing lada one link shop ka hajing shop sa mariang ki don ka ni ka uslap lah jur palan la khiat palan la shit palan ki jhur ki sabji ki bithong ujulor no te kandan ka compensation nani ta ka crops insurance scheme hakaba hapo life post ni baka bajot ujung thung jong ki nongrep kila ban file ki application jong ki nani ban thoch ka ki department ba ya pisa jong ki on compensate nani on pen phai ki khindian kham kinyo ban beteng byang kam ka jong ki kinyo beteng byang banya thung ya tep ya ki jing thung jong ki Ka Meghalaya Pradesh Youth Congress kalapente bru basyan kan ujor syak Election Commission ke India halor ke jingyo ukurup ke pisa na kawega kali. Kababot yung menteri rangba ke Jelao Conrad Kongkal Sangma ha ke Sautrik Wijayong Arhajar Arpusau ha Arunachal Pradesh. Uba ban piralang basayomot ula kentat ban priang ya ke jingtat keti ke NPP. Halor kini ke jingyo ukurup pisa da keboong baka kongres kan omla ban priang ya kini. Nambar baik kan ke pisa lay ukurup nakakali jong ubriyo ubayajan ke sarkar NPP. Ka Meghalaya Pradesh Youth Congress kelakenturu ikipatba bikin bishar bahai kini kambam sap ke NPP.
bat ki deben ailat ka Kongres bahkan job hak election MP syaka Lok Sabha. Kahajla jong iru minta nomor ki NPP ko obor na BJP ru kan nur ban le har kan flex ki masil jangka kan pen iksa bakam salia rada kala khang lamana hi bomsha ban ra pisaka san phoja tiknu ban ra parat khataru ban pen bakim salia kim tieng demokrasi India la fail ka sistem India kala fail man ki institution India kumungi imata dara kami enak ni dara ni tap imyau na kani jingja bominen po Arunachal ke India kum kari ni stu hi bakal nang crumble kala nang hap bagi ki foundation jongi la nang bam kri ka jela jongi minta ka jenjar habun kiliang namar ba ka sarkar hi jong ka NPP minta kabun kam haban penerus pak brio labun kam hakajing pinbit pinbiang yewi arngut na takadaw kimi kumne kadi kajing la ranya ka state jongi panlab ba UCM jong ka state udan bobut den yo bara pisa shiklor haba ka ICI kala ong sanpho hajar umla banra unik uyo bor nang no uslor kumno banra pisa du shiklor banra ha jaka siwi jelapan ya kata ka shiklor tingka ni tiga ni smooth thu hiru ba kani pisa hi kan ban kam for election. Let's just connect the dots mo. CM ya nakmat ko konboy yung CM nadian ka kali karon skui kali bi opat pisa shikror jar khat tak kaliru ko dei ba jongki brio ki bejan ha bakani sarkar meghalaya ka jongi kata ki brio ba di try jong kaliru wi Harshvardhan Singh bari rai construction executive director ba phinong ba phinya sat khoi bangim dei pisa jongi kamni pisa jongi kumno kan jar khat coincident kan long hadu katno ba uniu brio ba phi itho phi ai kam man kapor kam jongu balong torti sudah ki baka jingdu nong jong kasti jongi la ia jing khlem jong udum ka jing 330 ka PA sama stadium kumno phla bandes o ni brio kumno pair jar khat budan lang haju kasngi haju o jaka bar ka pisar wala hak por election tiba phin ong ba mundai te lasmo long samberkhe gan along yu nomor ba wat khana aru train do connect ini bar khon untip hi kandon hi kaling tika de kapor jong ki authorities within page election bakin connect bhai ki dots kan ti bungi paj ba tingi la itu sai tata kilan ka balen ru gila la ban at ba 2+2 kalau no 1+1 kalau no